Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 haduh ba 13. Phi kynmaw ïa ka jingtrei shitom bad ka jingshipa jong ngi, ko para, kumno ba ngi la trei bad miet bad sngi, khnang ban ym ban khia ïano ïano na phi. Mynba ngi la ïalap ha phi ïa ka gospel jong U Blei, phi long ki sakhi bad U Blei kumjuh, ba kumno ka akor leh jong ngi ïa phi kiba ngeit ka la long kaba khuid, kaba hok bad kaba khlem dak sniew. Namar phi hi phi tip kumno, kumba u kpa u leh ïa la ki khun. Ngi la kyntu ïa uwei pa uwei na phi, bad ngi la pynshlur ïa phi bad la bthah ïa phi ban im ha ka rukom kaba bit dor ïa U Blei, uta uba khot ïa phi sha ka hima bad ka burom jong u hi. Bad ngi ainguh ïa U Blei khlem pud na ka bynta kane, ba haba phi la pdiang ïa ka ktien U Blei kaba phi la ïohsngew na ngi, phi la pdiang ïa ka, ym kum ka ktien ki briew, hynrei kumba ka long shisha, ka ktien U Blei kaba trei ha phi kiba ngeit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 139. A Trai, me ïit ïa nga bad me ithuh ïa nga. A shano ngan leit na U Mynsiem jong me, lane shano ngan phet na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha ki bneng, me don hangta. Lada nga thiah hapoh jyntep, me don hangta. A Trai, me ïit ïa nga bad me ithuh ïa nga. Lada nga her ïa ki thapniang ka step, ne nga shong haba kut duh ka duriaw, wat hangta ka kti jong me ka ïalam ïa nga, ka kti kamon jong me kan bat skhem ïa nga. A Trai, me ïit ïa nga bad me ithuh ïa nga. Lada nga ong, to ka jingdum kan buhrieh ïa nga, bad ka jingshah sawdong jong nga kan long ka miet. Wat ka jingdum kam dum satia ha me, ka miet kan sa phyrnai kum ka mynsngi. A Trai, me ïit ïa nga bad me ithuh ïa nga. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 27 haduh ba 32. U Jisu u la ong, kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, ki riew arsap. Naba phi syriem ïa ka jingtep ba la pushara, kiba itynnad na shabar hynrei hapoh ki dap da ki shyieng jong ki briew ba ïap bad baroh ka jingjakhlia. Kumjuh ma phi ruh haba phi paw kiba hok ha ki briew, hynrei hapoh pat phi dap da ka jingarsap bad ka jingbymman. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap. Naba phi tei ïa ka jingtep jong ki nongïathuhlypa bad phi pyniphuh iphieng ïa ki mot jong ki riewkhuid, da kaba ong, lada ngi la im ha ka juk ki kpa tymmen jong ngi, ngin ym da ïasylla lang bad ki ha kaba pynphlei ïa ka snam jong ki nongïathuhlypa. Te kumta phi sakhi pyrshah ïa lade hi ba phi long ki khun ki ksiew jong kito kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. To pyndep pura namar kata ïa kaba ki kpa tymmen jong phi ki la sdang. Ka Gospel jong U Trai.